Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Galatia, ka lynnong ba 2, ka dkhot nyngkong haduh ba 2, 7 haduh ba 14. Hadien 14 snem nga la leit kiew biang sha Jerusalem ryngkat bad u Barnabas, da kaba ïalam ïa u Titus ruh bad nga. Nga la leit kiew na ka daw ka jingpynpaw, bad nga la pynpaw ha ki ïa ka gospel kaba nga la ïalap ha ki Jentil, hynrei kyrpang tang ha ki riewkhmat. Ïoh ba kumno kumno nga shu mareh ne nga la mareh lehnohei, pynban ka long da kumwei. Haba ki la ïohi ba la pynkhamti ha nga ïa ka gospel sha kiba khlem ot sher, thik kumba la pynkhamti ha u Petros ïa ka gospel sha kiba la ot sher. Naba uta uba la trei da u Petros na ka bynta ka kam ïalap sha kiba la ot sher, u la trei da nga ruh na ka bynta ki Jentil. Bad haba ki la ïohi ïa ka jingaiei kaba la ai ha nga, u Jakob, u Kephas bad u Ïoannis, ïa kiba la ñiew ki ri jied, ki la ai ha nga bad u Barnabas ïa ka kti kamon jong ka jingïasyllok, ba ma ngi ngin leit sha ki Jentil bad ma ki pat sha kiba la ot sher. Ki kwah ïa ngi tang ba ngin kynmaw ïa ki baduk, ka kam kaba da thrang eh ban leh. Hynrei haba u Kephas u la wan sha Antiok, nga la pyneh ïa u markhmat, namar ba u la bakla. Naba shuwa wan poi kito ki briew kiba na u Jakob, u la ïabam lang bad ki Jentil, hynrei ynda ki la wan poi, u la kiar noh bad u la pynkhlad ïa lade, ba u la sheptieng ïa ka kynhun jong ka jingot sher. Bad ryngkat bad u kiwei pat ki Jiw ruh ki la ïaleh arsap lang, haduh ba wat u Barnabas u la shah pynliat lang ha ka jingarsap jong ki. Hynrei haba nga la ïohi ba kim shym la ïaid beit katkum ka jingshisha jong ka gospel, nga la ong ha u Kephas ha khmat jong ki baroh, lada ma phi uba long u Jiw, phi im kum u Jentil bad ym kum u Jiw, kumno phi lah ban pynbor ïa ki Jentil ban im kum ki Jiw? Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 117. Khie leit satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. To ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh. To pyndon burom ïa u phi ki paidbynriew baroh. Khie leit satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. Naba ka jingïeit ba isynei jong u ka la synshar halor jong ngi, bad ka jingbat jutang U Trai ka neh junom. Khie leit satlak ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 4. U Jisu u dang duwai ha kawei ka jaka, bad ynda u la dep, uwei na ki synran jong u u la ong ha u, Ko Trai, to hikai ïa ngi ban duwai, kumba u Ïoannis u la hikai ïa ki synran jong u. U Jisu u la ong ha ki, Haba phi duwai to ong, Ko Kpa, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki pop jong ngi, namar ngi ruh ngi map ïa baroh kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Ka gospel jong U Trai.